kawan. Jadi pai kon mera. De sara ka bani kong ni kwa ban kli phi re ha mata ka klimat ni sultanat bani kedu bat phi mar khamat bat phi kumbab ki pai ba jong ni jong ka makriang ki ya kwa ha bani osngo ya ka jubab na phi ha ka bai de bani ka tuma jong ka Rusia bat ka Ukraine de sar phira ban jawab halor kani ka benta ba balai ka Ukraine balai ka Rusia ka hertma ya ka Ukraine ki babun ki komen su ki kwa yang ha bangan ya keren is pangka Ukraine jaga jibun kama di sang lang pai ban keren kuma julong ya katma Afghanistan nang ta ka jinjia coronavirus bagi gue ngan ju sutra bangan ya tu ya jinjia Henry mentapa naga jibun kamo ngala yo shibun ki komen ki ongi nga babali sa pim keren mepi haga jinge dai bat kani ka katma Ukraine bali ka Rusia ka yatma Ukraine ngan chu tu epi kum ni ba kalong ba ka di ka jing declare jong Vladimir Putin ya katma persya Ukraine kalong kensan bat kedet kiri sepni ki ong ba udai Hitler ba Lese hot hagajing yadai bat ka Ukraine ketika dika hagajing yadai bat ka Ukraine juga Crimea kala don kata ka annexation ke banadu arja katsau Henry ngam keren hagajing yadai kata Henry ka main target hi jong Vladimir Putin nadu Vladimir Putin long spy nadu ka Solkar jong ka Soviet Union podokil terter hadu banlong Deputy Prime Minister, ulong Prime Minister, hadu bandong person. Henry ka im ka jong ka long ba, mencuang latib ibang kay Soviet Union kalapat. But Putin uyang akan orang ba un penlang biang yaki da ka ba uhir tama. Hakini ki nam ki baladap katov nam taw long President jong ka Russia. But hadu kas nam arajar lai pusan ulong President jong ka Russia. Hakini katov nam mulai hiat tama ya Turki. Ulai hiat sama ya ka Azerbaijan, ulai hiat samaru ya ka Syria. Kita berkuat kidai kiri juga Rusia macam. Tikum ta mentaru ke UI baga percaya ke UI ba Putin ukwa ban lang biang bon hiat sama ya kitu giu pait na ka Soviet Union bat ban wan ra biang syaka Rusia. Kata kadai ka UI juga percaya berkuat. Ti kamdan je play Henry kani kalong ka im jog Putin kalong ba ukwa ba un penia tadi biang lani penias no biang lini ba un hiar sama biang ye tu giri ki bala ya pait naga Soviet Union ban wan ra biang syaka Russia perlok leo sngau hakabade berka jing jubab jong storyteller London hakabade ke jing sedang jong Vladimir Putin uba hertma ya ka Ukraine menta de kenya sarangin kli jing pi halor kani katmak ba menta ba ka Rusia ka hertma ya ka Ukraine atau ka don jing tani am ya ka UNO ni ya ka pertai berkowe halor jong ka ha ka jing yadai bat kani ka tma jong Ukraine ka ap ya ka jingma ba kani ka tma kan num kut tangkum ni kala ban jing mentangi i ka Rusia ka pan kre sekin yakin nuclear weapons na ka menta ban yukar Vladimir Putin no lada kanu ka ri ba wan interfere ban wan kershan ya ka Ukraine kata kari kan samat jing jenjar si pusha palat bani ka Ukraine kum bapa mentahi ni begini segi kum kan itu ka USA kirong gila snai te sanction ki sushna ta kaktir andre kum bapa mentahi babaro kari ka percaya menta kiting ya ka Russia tila dajia lada kan nek betang bakan ya lek ka Russia bat ka Ukraine kalapan syukur natang kutu Henry la ki wi kiri kin ra import ni kala ban ra ruban poi syakat ma ba berti bana kulai syukur sa de halor kini ki jingkli bangila yo artli ki jingkli de mentang apa ban ailat ne ki bru jongi ki bedbak ki jongi ki ba kwa ban kli jingkli sara ki pot ke mentang ye don lang angni sau sangut de nakal yang jongpi ki blok loda don ki ba kwa ban a jingkli sara ba kli jingkli ki por kenang ba ki penba ki ba up bat ki ba pet ya kade ka channel ke visa makin i ket ko ba ki kwa ka jubab na fi je hado radon Ya
perlu baru kau ba ya pe ya kan ga live stream ke ba lari dari sa storyteller London te ka e ka ba kwa ban kli pa ya phi ka long ba na ka e ka da ba phim sim la ai khubor kum la ai le mi ki pa hagajing bun kam jonga ha ho na ki ba bun ki fan la ni ki parok jonga ki ong bale film ai ku bor hi ma pi hagajing dei batka ai bakat ma Ukraine kadai hagajing bun kam jonga kadai ki benai ki ba mo bun kam ha ba kadai atat ka financial year kum ta anga kam bun kam dia na kam ta ba yo ban dan concentrate ban ya ai ku bor hai por belengkot la dangal ai la miet plat lu kam ya ha la ai na kloi plat lu nga bun kam teri hagin sha ku ai bangan sami ki jing sha hagajing ye dei bat kani katma Ukraine namar bala dengan ya tu kanati tenrai nadu pastang hadu mentale se kan long ka story ka pasutuna bahas pang Ukraine handre ngala Ukraine langkot mentara ba omba hoi ladon ka annexation ka Crimea bat ka Russia nadu ka senam araja katsau handre ngan nom keren jingai handre ngan simsur kot pe ka long ba Vladimir Putin ni udon ka jing tumu ba ukwa bat penias no biang ya kitu giri ki balapat na ka USSR saisian bon monra daga ba penon kam lagi aku mengalu iya gini ki Muslim ki kataus dan balada Vladimir Putin no yatma ya ki katu kan ni tili ki rigi ba marjan tim tangin pek ya ka hagajing de ba Ukraine lese marsiteng na ki pa ba jo gino Ukraine ki ba shong shnong to ki gino Russia de sa ka gino Russia ki penong ki ki man persya ya gini tama Henry Vladimir Putin ya ki ba persya ya ka tama ukam ula ban siap balai yo mar balai Vladimir Putin lenu nong sensyar jongka Russia nila banong ba udai unong sensyar bo te khulai shibon e sare ka tu ka kentien ka ba phil IP ka dei ka kentien ka ba jinjar ba ngin ai mangi ya ka jawab te khendiat pat phila ban batai ba kibre jongi ki khasir ki dangna po Ukraine hatu kila mo ban phai shane sha shnong jong ajong oh hagajing yedei bat ki pai ba khasi jongi bat kumjur ki nong India na kaliang jong u Narendra Modi ula da keren dia ka phone hau presiden jong Russia Vladimir Putin ba wen aila nani sha ya ki bru jonga ban mi no India kendian nga suka ban syukaran ne kalong ba ka India hi ka don ka jing yedei ka ba jan pa na do snam sejar kendai Spanyol boy ber ka Russia bat hadu menta bat kumjuro ke India ka don ka jing yedeiru bat ka Ukraine ka India ka don jing yedeiru bat ka USA kumta kam don jing ye ki paiba nong India kam tam ye ki bat kumjuro i khati jongi bakin evacuate nang tei na po Ukraine ba lam ta kidang stuck kila don ki balai oban wan re kidang stock ka ki border Henry kam don jing ye number prime minister jong ko India ula da ya keren sani bah bat Vladimir Putin haga jing ban haga ban yo mino kinong India kiba dangdan hapo Ukraine te kalong ga ka ba skong tanat sisya la dang yo sko kum kata ka judging ekran jong u president jong kari India jongi bat kabamot ka kibre jongi badan sate sepo ka ri dang ya ka badang ya dan ya kathma ma kamut kalong safe mai kamdan ye ka jingwet ne ka kanu ka jing penthut kan kim don kanu no jing tu ha na ni tips tu ye poket ma ka don ne jing wi sigit sakut in stock habwada lani ki up hadu pandayo ya kita ki airplane lani ki yu ban kit ndre kalong ba kam don jing sau na mana kaliam ka Russia ro ka don jing Italy na meta kinum India panwan phai India nata wat ka Ukraine ro tim ta hi ka shong ka ban ko ai ka de ka shong ka Russia ro hadian ke jing ekran jong Vladimir Putin hadin kran jong u Narendra Modi bat Vladimir Putin kula pon plat ya kinung India bat ailat ya kinung India bakin mi na po Ukraine dat pasok pagili bahasya ka India te kholi shibon sare ka tu ka kentien ka ba phil ai ma pi khanang ba ki kinong page ba kinong sap ro ya gani ka channel ko jong pi ki baju support na ka por kham tam ki fan ma ki baju yai up na ka por ya ya ki news ki ba pi ju batai baju batai bania bah ki kham so tanat bah ka channel ka jong pi te tangkata hi ngenom dan kentien ye te lada ya don lam ki ya parlok ki ba ya don ne lada ki kwa ban kli jing kli ye te kila ban kli to keblai sibun sa sen perlang te ngan simpiang kani kesenjam ke ba ngin yakran kani ke klimat
lembak kadika channel jong studi tira London kebangi dan rengkan ta berisar studi tira London de hakabai de bat kadika jing don ke jing sakut jong ki bru jong kanong India hang to ngasko bang ngalayui kendiat meni dang kendiat meni dah kapo ka news ba kila yo ya ka takalat ke jing wan pai ke jong ki ha po kari berkesenong rajong de kumbai keren i pedeng ya kadika jing kali de ngasu berap kene Desar, kalau ketika benta ba na kaliang jong ka ri India kalau ada ya gitu ki kena skor kalau ada benpan buat ka na kaliang jong ka Ukraine buat ka Rusia kalau ada benpan payaki dak ka masuk ke pesan dengan serai hatu sar pidone benang keren nalor nang ni bak India ka ka benta bak India bakan le alor kenika benta jong ka Ukraine buat ka Rusia hadian ba kini ki kena skor kilawan pai ngayu tang ni goi baka jingwan pai la de evacuation jong kinong India baki la da gidi kena school de military le belar hote kan nam don jing iki kin yo le pan de thajik pasuk han rai ha jing ya de baki India ha jing shangal ngala de bui baga ka Rusia ka don ka jing ya de lok bacan ba baki India na du islam sheja pandai Spanyol wei kata kamut nadu pedang de ka USSR wat hadu mentaro ke India ka jing ya di titir ma ka India ka kamsim bun tiar thmana po Russia ban ya sibun kiwe kiri ti haga jing sha Putin loong ye ki India lo terwai ki India bahkan Arab ya ka Russia ha ka jing ye dei bahkan di ka thma Ukraine Henry ke India pat ka India kamsim la jubab ye ka jing Arab Henry kala kwa ban kentu ye ka Russia bawan ban ra ye ka ni ka thma ha ka jing Andai kat kum ka jing sutu jonga mta ka long kat kum jing sutu jonga la ni jungi bubun baka Rusia mta na marka India ka klem jubab kala pai cha China kala pai cha China ban kat pat na ka China ban pan jing rap te shukan mta la da ka Rusia kan yo jing rap na ka China ban la da kiri sengi kum ka natu ka ik bela pan kre ke pan poi ya kita ki perton spai haki kaput jong ka Ukraine pada da kan poi ka mut ba news tu baka thma kari ka pertai kala piar ni tebi baka Rusia ka de kari number R ka jiplan bor ki terma ka bor terma ka pertai ka Amerika ka de banekong ka China ka de number lai ka India number sau tila da kini ki sau tili kiri kin yang haki armam la ka bot ni sutu baka thma ba kan poi be ni wi numar mata ni ba kiri sengi nadu ka jokar ka NATO bat ka Amerika ni i haki news per baki persya adu kata-kata ya ka jingle jongu ka jingle jongu Putin ha jing ya dei bagi jihar semasa Ukraine Henry kiri ya po Asia hadu mta kampat pau kum ka India kiri ba kum ka India bat ka China kipat dun ko nugu ka kata ka jing pau liang Henry ngiru i tangkum ka Korea kalong baki la penram ya ka Russia magi tu ki allies jong ka US te ngimla banau Andre ingi kan ba ni duai ro blai bakani ka jikatma kan nempoi syakatma ba waktu ai bakani katma kan kut no tang ha Ukraine kan nam sapriang suai nei la dal sim benta sugi kiri kila ya sno talai kum kiri kiu perkala nempoi syakma he to kulesi bor sara ka bayade berkene ka jubab jong phi ya kene ka klimat teng rodon susu ke jingkeli na isar ka bayade berkene ka thmak bom ta kan kumba ki pajba ki la kwa bahaya ke jubab ni isar te mentang ila ya ikunu merkmat di isar biang sai sendai te susu sar halor ketika benta ke ba kenika thmak la ya te layat menta la kumbalai sni ka thmak la jur sau sni benta te atau sar PI don jingkerman baka Ukraine kenang la ban kersan bakan yeng tang marwai ha kan ka benta ju kan ka thmak haga jing sha ka Ukraine kala kerpat na ka Amerika kala kerpat na ka NATO kala kerpat na ki bisangi pan jing Arab halor ka jing dei bat ka ni ka jing ya semacam ka Rusia tan rei hadu ka ni ka klimat ka banta pat yo ka juba Henry ngimla pan ong ka even jelasha na marngi i ba ka Amerika bat kir ka NATO bagi sengi kum ka ni i kum ka Australia bat kum ka Australia kum ka Canada kum ka France kum ka UK bat wi baki la berngam bala berset
iya ka Rusia. Bat kila pen kre ru kispai. Kidon ru kiri ki bala par ki tiap tma jingerap se ke Ukraine. Tengam tip ka e ban jiang bala kani kadang la an em ban poi se ke jingeso. Henry na kaliang Vladimir Putin lo akan syah. Ombet ya no ruban interfere ya kenika lada kanu ri interfere ka Rusia kan ma kan sangat kam jenjar palat ban ya ka Ukraine tingi i ba kani kalong ka e ke ba bat ni iru ki kubor ko ba menegasi baka Rusia kala pen kre se itaki nuclear weapons na pentapan penun kam ketika cakap te haga jing dia de jong Ukraine ke Ukraine hawat ka de kari ke ba dan rai kampat de kari ke Ukraine po patang marway kamla ban ya da na kaliam jong ka Amerika kala ikun tu ba telefon yo presiden juga jongka Ukraine bahkan wan simno EU lani wan shau EU ban buri EU lani ban bu EU ha cakap bersif Henry ula kentat je kata ong ngan yang la kari ngan yadai la kari ban ngan ya kun ya kari heru ya kum tam tangi ia pu Ukraine kal no kalong ga jing isnai taki lak ke beri la per refugee ki kan thai ba ki shinrang ki ba de ki ru pa ba kila king atiar king sulai na ka banta ban yada ya la ka jokari tingmla ban ong hadu kan no chan hana yistu ba yistu I bala tangga Ukraine marwai kamla ban kerdan tam takumba nyo pratri ki ba kila shabo ma ka Russia ni iba ki airport la shabom ni ki airbase la shabom ni ki radar la shabom ki chakashong spy la shabom mde ta kata ka Rusia ka kampo ongin ng kata aja kapan ba hendring iba ka jingjak bajujuran ba ki cakapan ba kila bun tila da ka kata kum ni musketri jo ka yuno wang ba Rusia pidi ban sange no pat lek vrano yaki lek pen pai no yaki spicy na margani tadi ka keren dan lei walong ba iya ka tangi la banong de ngina pe nan ni sabat Henry ba ngan ong kumba kedi ba pi ba ong ba tang kay Ukraine ba we dalele kanam la ba ni le ya ka Russia kata kalau ni Russia Kubla shibun san pajba pura kilayo sngaw ya kaya jubab na kriang jong isara kani ka klimat ka bamenta ka bangilayo bani syong bani discuss ne bani ya pliu jumut halor kani ka tmak bamenta de kam tam bangite po history tilar rondon ite ibriu balapau bodude ka de ka channel ka balapau ba ban batai ya ki jing kwa ko jungi ki pajba ha baro kliang ting le so shai menta te sar ki jawab jong fi borong so ba kilong shai de nganget ba ki pajba boro so tana de jawab ko jong fi kita na po komen ba ngi ba kilapan ya kata ka kubor na fi sar ba kin penshai la makani ka kubor den re le ba ka jibun kam jong fi fikrim lak ban le ya kata ka kubor le ba ka jong pan jong ki pajba re menta kelayo ka por ban perlot ban yo ya syong lang ban ni ke ba ngiru na klem jungi ngi kwa ba har dik ba isar studi tila London inju ba halor kan ka thma den halor kan ka banta na klem jungi isar menta ila jubab de perlok na klem ko jungi ngasko ba ngidang don hi kijing kli hendrai ba atau isar idang don porne imdon porsu akan klibat nomor bangi le ya kan ngile da ka jingi I markmat bat ka jing kli markmat ya ke bang ite baki ong ka live stream te sar ke besibon te pidon sar ban kran ha ki liang jong ki pajba ha kani ka klimat ti perlok ki baju sudra ben page je ka channel story tela London ho ngayu I bun ki comments gi balak wa yang ban itu kana ya ka jing bun kam jonga ngam sem la yo lat ban itu le pen sai pi Henry haji ni singin sapatai ya pi hadu pendahul ba balai lesi minta kalau jingkaran jonga kalong shortcut haga jimbun kam ban haga ipur belum kat haga jingwan jong kini ki kena jonga hi ban keli nga tinggal syukuran shortcut ringan sapatai pahai pi habis ni letang kani ko kalong mo perlok ngasyo ong pi tang kani ko kini gi singi jong jinja nimla batip lanu kin kita ki jinjar ki kamsir ke syukuman Henry kum kadak kum ki beri mele itu yu belai lani Jesus Christ tongin bu aki jindwai bau belai un pelat lani pen kot chwai ka de persai ba kanang penjelan syu ya kani ka arta jong persai Henry langitip ledakan ki ka thma ba persai balai lani ka thma nuclear
kalau long tik kum hobilar uban cupom ya kasep baladap kalau baju kum ta ngakan tu ye piki perlok ye berok ki baju sunat man pet la ni ki bom sunat ru ki baju soi kini tongin bu ai ki jing duai shimet kenang bakini ki aka paro kim jano nang mangitip pakabor ke bakrau umdon ke batam na ulay ki aka barkwai kasyong hakaman jublay tingi susay ngi duai ru nam taki nong Ukraine ngi duai nakamta nam taki kinong India lani ki wei pat ki beri badan keleng hapo Ukraine nam ta le pai shala ki jong kisnong le wi pakin poi stuk kala ki jong ki ngisan klem kan no jutut pat ai ba ka Russia ro kan yo ya ka jing perkat ka thamai ka jing perkat thamai lengba ki jing duai ki jungi te kuble shibun la da kapur le se kadang don la da don shu ban kli kenyan sai ru ngadang la ban jubab la ya ka e bala ngat persang ban jubab Kulo sibun sar pidang asu kapur bangin dang ekran te atau nak lem jungi ki perlok ki balayawan hang ni agak klimat dang don ban kli jingkli te kumbala ong lam i bajon wat kulay sibon sar ya ka jingkran jong phi ka bala pan syai ki pai ba bat kai ka bang aku ban kli phi ka long ba lese lada phi yo por phi la ban batai bania ba kumba phi la ong te ka long ka ba sultanat ma te khamtam ki pai ba kla khmi lanti bhai phi ba phin yatu khara sapang kani ka jingjia ka balaja long ka thama ka ba ya kendu ka Rusia bat ka Ukraine te kumba pila ong mane ba phin sabatai ba hadian habut da ba pila yo porai te kamot phin sabatai phin batai ki news kumba phi batai hakiwe ki benta ba pila adap na kumno sar kajing batai jong ang ko awan batai ba nadu menu kalau don da kajing ka konflik sebenarnya kajing bom ya stu jumut chu deng ka Russia bat ka Ukraine bat balai wa penlong ya ka Russia ba ka hapan de kier thma ya ka Ukraine balai kam le kier ya ki ka le kier ya Ukraine ka don ai wang ta dan rei la bongan batai kata ka jong kum tangan susu ai ko yesi kajing itu kana ko jong ba details nadu pastang bat hadu palpoi kani katma persya ya karo ke jing tma jo karo sia persya Ukraine nama kani ke jing declare jong Putin ya kani tma ka Ukraine ro kalong hak dak pat kalong kendet kalau kendet ya gibriu jong ka partai paro hanre gi papa kat ka jing pau jo pari Amerika kat ka jing pau jo kita gi semi hanre hamni ki samcar kim lut pan le jada Ukraine katu ka jing jinjar dan katu ka jing shem sosat jong ki pan pa no Ukraine Henry ki sakut tang hai ki tenghong shala ki snong Henry undon manunuru pan wanra ya ka jing sup le pan kentu ya ka jing sup pan wanra ya ka sukasan hapo kari na mangiti pi la metai we mta bala ki tma ni urpa ka tma ba pertai ke balai ke ba dila ka tma ba ka balai kan ap dei tangi lung Ukraine Henry manga mapi ru ngen ngat hi hakaju ka jing ja te kublai sibon ay sar gitu ki kentin di ba pila ong mapi bat ngatharai ki pajbar pila ya sungku syai ya ka ba pila ay ka jikran mo te lada don na friend jeng kini ki perlok bedan lang hani lada ki kwa ban ay ka jingkeli na benta kani ka jingja ka belaja po Rusia bat ka Ukraine te kulo sibun badang ba pila ai yang gede kalat ban kli ke saru idang asu shu kalat ba kapor piang ban kadang don bangin dang ekran desar kadon ka komen halor kani ka penta hakani ka live stream ko jong pi ka ba na kaliang jong iwi komen hakani ka comment section kala ong ba balai ba uputin upwa ya ka Ukraine sa te pila ban juba palas pane kacin kwa jong Putin ya ke Ukraine kadai ngada BTP hakini kat saus nem berada Putin lahir thma ya ki lai tali kiri ki papat na ka Soviet Union namar balai ngan ong piu nu Putin ru udi uspai nadu jong ka sarkar Soviet Union Henry hakas nam siejar kendai spa siejar kendai spa kendai puai siejar kendai spa prap kendai
kani ke USSR kalapai hakibuan teligiri henry ka jom Putin pak kalong po ukwa pak itu giri ki kat san kan itu teligiri ki berpat naga Soviet Union ukwa ban penyas no biang ban simbiang itu giri ban long pum ka Rusia kata daw nginom kerja henry ka jintbu jo kani kalong ba day na lo kata daw ba ki kapartay mta ki ong ba ya u Putin kum u Hitler ba lesi ki don te ki daw bari agum ta ki annexation 2014 bat ki gwe henry ka jong u Putin ni kalong ba ya ki tu giri pat na ka Soviet Union maswa ngan her thmai gitu bar ko pat ngan tan beng iki ban long ka po ko Russia Kublai sibun sar halar kene ke jubab jong pi akapede berkene ke komen jong iwa kene ke live stream yang sotra je pi kublai sibun ba pila komen kene ke live stream ke jong isar de susu ingin dang ye peteng hi kene ke benta rada isar idang don kepor sar pidang don kepor Minta tahu keren harus sih panggil dong buat. de kendia sar pila ben betai sepang kum kadon kawai ka komen hang ni baong balai bat batai lem sepang nuklear dei Nuklear. Lada mengi keren si pang nuklear kan ni kadega. Ngila amba dega cup nuklear. Ni keren si pang ki nuklear kalau kau apa? Menta ke UNO ka kang ya kanu riban bu nuklear. Ka Amerika ka UNO ka IBOR ya ka USA ya ka United States of America pan hiar thma ya ka Iraq de nama ba ang bu nuklear. Nuklear udi bombi ubala pan penjadi kuri. Malut pan ong balada uwi nuklear bom kiri India bar ko kiri India kan ya. Lani kala pan tambah di kiri India. Malble. We lada ngikan mau lada hakat maba pertibaan hagapur bau hap yu nuclear bomb hapo Nagasaki pada Hiroshima nado kitigi por siajar kandai spa sofu arsufulai haduk mentaka tu ke caka kampan mi plan bat ki beriu ke badan hakatu ka area jong tu haduk mentaki tang kana dina ka buar jong nuclear kumta ka yulo bat kiri juga partai baru kia lek ban kang persya ban penen kam ya ki nuklear pat umsya ban penen kam ya ki nuklear like no tang kiri kibala itu kum ke India Amerika Rusia bat kuwi ta ki nuclear country wat na kataro kim sya bat ailat ban snai ta ki bom ki ba klang bor hadu kata kum balong hakat mawa partai balap ke Amerika kelapan hap yu tau nuklear hapo Nagasaki bat Hiroshima. Kumta ka jingma jong nuklear kelong. Larapan hap wu nuklear bom India kinung India perku kinya. Tang naka LRB inum ong tan ya ka jing ptai yu andre naka LRB. Kumta ka pertai mtai ka tieng syapang ki nuklear. Taka nurut mala kang persya ban penenkam ya kita ki nuklear bom. Kublai sibun sar kabayade bat kene ka jubab ko jong pi kabayade bat ini ka liang jong ini ba lasim leng ba kene ka komen ya kene ka jingkli jong te kla jubab ngangai ba pi so tanat kabayade bat kene ka jingkli ke jong pi ba kene liang jong isar ila dap jubab ya kene te atau dang susu na liang jong i te nakaliang junga dang isa te ngalai i kumba akni ka komen phila ban batai ba kyang ni gia ong ba ke India nak ada ban ya seskolar ma ya te seskolar nadu ke por jong prime minister Rajiv Gandhi te phila ban batai ba kata ka jing te seskolar nadu musya hadu mta ka akut ne ka matkut Haga jing yede perlok jong ke India bat Rusia nadu kas nam siajar kendai Spanyol buai bakai India kata ke puat dan ke USSR kadi perlok bat hadu mentamende ka India ka dang ya dei perlok bat ka Rusia ban nganut menong baka Rusia baka India ka dei ka perlok ka jantam ngidang UI dang hakini ki menta ka India ka dang thit ya kita ki missile ni ki roket S400 ngidang UI bagi dang thit ya kita ki Sukhoi jet
dangi digi senam dangi digi benai badap kedang order ju tadang bun kum ta kada kai India ba Croatia hi kadon ka jing ya dei ka bajan bah nadu menta hadu menta nadu men hadu menta kadon ka jing ya dei bahan bah wat la hoi menta ka lai long perlok ba mereka re ka long dang si por han re ha ka jing ya dei ba ka tiap ma ka India ka kham yo bun na Russia ban na Amerika kum ka India kum man ju obi ka India ka lapan ya ki F-35 kita ki jet tama klain board na po Amerika ka Amerika kamai Henry lada kapan na ka Russia kum kita ki i Su-35 ladi ki MiG-29 batu gue ladi ki S-400 air defense system ki ba klain board ka Russia ka ay ki India kum ta hadu mentam ni ka India kadang don ka jing ya dei ka ba kamjan bat ka Russia ban bat ka Amerika Tengala yo gini ki komen gidan ki beri ki bakwa ba pin batai banyak kan dia siapang gani ka kiri ki ba lahe ba balik kim kwa arban long ban yerap lane bentuk lar ya kani ka jingja to kalau sebut ni kani ka komen jong ni perlok hot ni yang ni Donald Trump ong ba om dei ka jing shalak jong Putin Henry ka jing kelut ba jing ke matla jong ki lidar jong ki risami ong Donald Trump ben Henry lagi perkat bahapat lada mentahi lada ki kum ki risami ki ri bala syai bala stan lada mentaki involve kan sanang ni ka partai kalaban pia arliang ki armam lah bat lada kani kan pia arliang katma ba partai balai kani kan ki dena kata daw ki risami lani ki ri asia kia lek ban adjust ban kontrol ini ban merak cing sup om daga bakit ya rap daga buah nemar mentaka nalor Putin la da maham lupa Putin tahu lah khot ke India ka sap nong ke India kam kwa po cing ni andre ki India karo phone pen ban ke keren ba to ban wan ra noi kini cing sup Putin tahu lah phai China te la da ka Russia kan yo ke China bala da kiri semi kinwan ni stu ta ka Rusia ka di kan nomor arah ke partai ka China di nomor lain ka Amerika di nomor lain dia lada kumta kamu kat ma ba partai balai kan ki dei halor kata ki ri ki bakhan bor bi kim kwa ban yatur kerki nama ki ting yo ki kat ma ba partai balai dari ki kwa ki is nai palat ki nong tri pagi sya tombor re ki perkap lada ki le jarap maki inti kat ma kan sakame kan jot ka partai kumta ki le ban ban adjust daga kenya daga jingislo te kublish bursa re ka jingkra jpi kat bang idang yele kani ka live stream kidang bun ki beri ki ba kwa ban kli jingkli te phila pat ban batai khin dia ba yemne nuclear manabla asna ni kom ladangin ya keren sepang ki tiar thamai yaki bor nuclear hi ngistui ka ri ka pas tam ka partai ka de Amerika kari ka balalap nang kongdu ya ka jingsai ka partai giri parang dengan nom batai jingai Henry ki de hi ki parangi ki balalap nang kong yini te saya wan jing tepi ki parangi ta giri nomor bele ladangi keren sepang UK US but Australia ngi ki de ki parang kede ka ju ka jai menrio napo UK ki bhaisnong sa Amerika na Amerika ki bhaisnong sa po Australia dena kata daw pinyu iba kini ki lightly gini hangno ki don giwai nama kede ki jai bali but dei kini hi ki balap na kong yu nuclear te kublish bonsar bat kublay phi ki perlok boro ki ba ya pe kani ka live stream ka bala le ka channel jogi story tela London ya kai ka ba phi la kwa ban jubab kat ba I dan halade hashmet kai ka ba ila ban batai phi andre chapang tau nuclear kumbai ong isar pila ban search na ki google ru kumju te tangkatahi kublai shibun sare ka por ka jong phi te la dadang dan kini ki parlok ki bedan lam hani pila ban ya klijing pili biang mah Jo pedang kubresibun ba pidang ai biang kalat kapor bangini keren biang susu bangindang ye pedang ye kene ka show ko jungi Dr. Misar ba pila perut por de akabede susu berkene karyang akaba kumban superat akaba de berkene ba balai kene ka US ku bangitep ba kade ka ri ka ba klang bor rai kumba ka pa menta kamdon ai
ban Ukraine ane ban Yarab lor ke Ukraine kat ne ke jing jia jong kat ma po Ukraine sa kila ban jawab ala tu Kumbangi gitu ka US kadai gari ka paklain pertam kadai gari ngila man auro ka pastan. Hoi ka Amerika ka ilupan na dong sidong. Ladakan hiar ka Amerika hantutang isti artio kan la man kur katma. Henry ka perkat pan mata ladakai ka Amerika mata kan de hakdak pan de jarak tu. Kan saklut berkiri ki bakersyani ka Rusia kin sayeng mamla. Kiri bakersyani ka Amerika berkiri semi kin sayeng mamla. Kumtak kum bakal om ne. Kani ka jingle cho ka US bat kiwe pat kiri ban jai jai ka lomba. Kiti ya ka tma ba berti balai. Tang syubak lang ni ka partai kan pia ar parti. Ar parti kamut parti A parti B kamut tma ba berti balai. Dei halor kata kanorim bakiri ka partai bar ko kisong siir. Bat kiti bakin tur hak dak ni kan senang pen kluit bat kan laban ki ka tma ba berti balai. Dei halor kata kanorim baka Amerika ro im ka samcar kan netu ro ka samcar kiri Europe ro ki samcar kisong bu sanction Henry kisubu tangkarai Henry bakin penteri kam kerki kata ro kiting ka ai ka banjia lari penteri kami kata tak kublai sibur sar de berok players ngau halor kani ka jubak ku chok isar de lengba kini ki jingkli ki ba pi ki no comment na kani ka live stream ka ba menta ngisim hi kani ka jingkli ka jong pi Henry berok sobha wanum suai ai sar ki bon ki komen ha ka bede betul ka live stream ko bamta re ngisusim ka to kani kini ki jing kini ki komen ki jongki ki bani semua ha ban sim ka ni por re bersiblo dia borok kini ki komen ki jing kli jongki pe bang song inum la te re sar stan ko ka jing kli na klem ki ma te ngasko ba ki don kiri ki bala pha tiar ha ka bede bat ka Ukraine ban yada ya ke Ukraine mata kum ka Germany kum ki wek kiri ki bala pha mata te to sar kane kalong ka pesyane ka dene am Hoi, kiladon ki katu kan itu lagi kiri Europe ki bala penkre na kutang patiar ban Yarab ya ki sipai jo ke Ukraine kalong ko bisa kata kalong bisa mi ikum ke Germany kum juru wat ka France dan di wat ke kiri ru la penkre wat ke UK ru kalong ba kan sa ai tiar jingira nanta kiladon ru kiri ki pemarjan kiri ro stu klapan kre ro ki jingira kum ki hospital lam taki AIDS ki lam taki ki doktor ki kum ta sibun te nre kita kilong isa baka jing kre ban Yarab ki terma ya ka Ukraine karon wan la kim la le sti ki pala pen poi hadu Ukraine du ta la kata ke ya bet nam tip nre kalong pa ke la don kirai hakiri ban pha ka jingira ya ka Ukraine dasar ka sibun sar ya ka bayan nei berkani ka mentang so besar ba lada kiri kila pha ka jingera ba Ukraine te ki ba Yarab ki ba dei ki benta ki ri ki ba ki ai ka jingera ba ka Ukraine te kan don susu ka kiri ki ban kersyani ka Rusia ka bamud ba yo se kane kala penuan ra ka thama ba ka balai atau sar ka dei ni em bat kalong ni em kumta kani lada baklatiak Presiden Joko France Emmanuel Macron Joko France omba kani kat makan long ke becerong pa kani kat makan nungkut tan siri kan long ke becerong pa kumta kajing bompoi ba kajing poi syakat mapa partai balai kasyong ha kajing start jong kiri ke partai namar hangni ke por ka krita putin bitar ba umsa ino no batai umsa ino memukrat hanu uyaj bet bu mion bet bu ko abit pan capture bet ya ka Ukraine de la da hagani ka por le ai ding ka mut ba kan la ban ki le la ki ni ke pertai ke sta ki la ban nang ki nang ban adjust ngam le le si kan la ban poi syakat ba ba pertai balai Kau kemudian sibun sar kene ke jebak ke jongki kene ke klimat ke ba kembangi ki nong keli jengkeli ban ngi ki pajba ki ba ya pa kene ke sinar mentangi po ban keli jengkeli sar tengi rung isusim ya ke ki ya kanu ka komen ke bagi pajba ki komen bagi siu keli hak bagi soi ha ban sim ya kene komen te halor kene ke menta la dadang don ki prok jengi ki pa ban keli jengkeli pen keli yang isar la dadang don kapor te khublai phi ki parlok
kiba pila page untuk ini ya ka live stream kabala le akan ka channel jong storyteller London bada ngadan sakawi ka jingkili ka ba kwa ban kili pi kamba laju bena masar ba kiong ladadan kathama ha lakalong hanono kariru ki ato la ne man te lakam kumkan ka UNO yang ka thama Menyakran sepang ka UNO, menyakran sepang ki organization, nama kini ki UNO ka ditang ka organization, ka WHO ka UNO, kadehi kiri sengi, ka syong hi ka Amerika, ka syong hi ka UK, ka syong kita kata daw kalau ba menyakran hi ka UNO kamdon bor ya. Ka UNO kadehi ka Amerika, ka UNO kadehi ka UK. Bante lakam kini berkot katkum ka jingu ihi cho ka partai parokoi ka jingte lakam ye ka partai ka syong haka Amerika bat ki allies chongka te kabamot ka kani ka UNO kamdan bore dai kuma piang te perlok pila yo songi ka jingkran jong isa ngathrai nakaliang jonga kalakut ka jingkili ndre lada dang dan biang ni ba jon de ila ban kili kaya ka ba idang ko apan kili lana isar idang dan po ay kuma cho amapi ka UNO nga karan pingiro katni ka pandemic ayu ka UNO kale kata ka daw katu ka jingjia po Afghanistan ka ka UNO kale nde halor kata ka nung rim nga ba ka UNO kamdon bore Henry ka badon bortam ko pertai kade ka Amerika bat ki parlok jangka nde halor kata nung rim nga sa ongkurta te pila yo songi perlok ka jingkran jong isar te mata ngin phai bang sa I ba jon ada idang dan ka jingkili ka ba iko apan kili isar te isar te idang dan por nam dan por syo maripo isar ilong I babon kam te plada idang ong badang dan por tingin ya kili bang sa shkintian arkentian lada yong ba am dan por syo te ngin habis sanget na ini ka live stream tadi kali biang tashi ketir lada ka to kebelas bun badeng bapila ailat yang asisten ban ngan ngan ya keren biang berisar sekilan dan halar kan ika benta ka ba ya keren benta sepang kan ika thma jo Rusia bat ke Ukraine dasar ngasko ba kijbab jong phi baro kila biang nilai sim na ki katukan ne ki komen jo ki pajba ke jongi ki ba ju saj pej ke sinal ke jong phi ki ba long ngej ba kini ki ru ke jongi ki don komersim ke ba ki kwa ban kli ya phi te ngiru ila sim leng bajong kane ke jingkli ke jongki te satu kapor hapi mta garang don te kendia dato perlok lada ngan ngakwa ban ailat ia kiwi ki perlok lada ki don ke jingkli te lada kim don te ngan sawan pai biang hana bangan kli jingkli biang hana to sa si kentin na pa mo pi kato kan nga sa Diyos nga ki kubor dang nin nga Diyos nga ba piang ba kay jinyakran yung ka Russia bat ka Ukraine kala banton ka jinyakran lakan po ya ka jinyasuk lan ka jinyak ki ben ka tama te hato kata kala nem ban siso sa ka Russia ka ong ka jingkut jenggot matat onda ka Ukraine kamdon da ko ipat ka jingkran Henry ka jingpen kut ya ka thama kalong tat lada ka Russia kan pendam please bun perlok nga try pi osaw ya kata namar ba baro nga iya ki komen ba pi kali ya kata nagaling tunga nga don lang ni na pa ba pa isa te ka try pi pila suun pila susuk namar pila yo ya kajing persay na isa mo tumatangan ay biang ha ipajon to kebelas bun perlok kiba ya pe kane ka show ke jong I sal silarun don bat rengkat barni kinong kli jingkli te ngaswa bakani ka por ke jongi mata kala biang hi bangin ya sange no shwa hakani ka por ne kumulusan nomor ba ka por ngi ba kala biang hi te pila ban sa peteng biang ha koi ka por koi ka singi ban sa shu ki pe ka te sar ngi so buram be pi ban ngi so ban ai kubla ye pi sa ba ngi te ba boro pide ubru ba pa ba ha ki youtuber ki ba batai ha ka ba ya dei bar kinu pini ki kam boro ki ba pisai pensai na ka por te lengba ka jing pensai jung pisar so ba nakalang jungi ki ba niyo ba ka jing sai na bar bangite ba pi batai ya ka ba piti benia ba pi pule benia ya ka ba kadon ha ka nika sela pertai
te ngengej ba ki porok jungi ke kapor pin sohon ye ke kapor ke jungi bangin penkun no shwa te ngin saya peteng biang te sarsasin pilapan kiran biang hal yang te berpajban bol ba university ki pajba ki EJP ki kwa ba pi ba pinkran ki mis ba pi te kumbangi te ba porok ka meklia pi mta ka burom ba ka bede berpisa te to ai ke jingkran sepang ki ba ni Te kubli shibun ye pi ki parlo poro wan semua wala pila ya kerpat yang ban ai jingkran sepangka Ukraine bat ka Rusia ho aku malau pi ba ka de ka banai ku senam kata nga kambon kam liat dina tadong ngam yo ban concentrate ti ka jingkran tang ni ru ka jingkran ba klem ban kre ka basu ugdak basuan keli na marki kwa ban tip sepangka ni ke jingjia ba Ukraine tinga shu ong ipi ba kini gide la dei kelas dang gi sni jung gi jing jinja ngiyo sngo gi thma ngiyo sngo gi klam bat kum tam ter tenre perlok ong ting pi tang kan ko we kan ba ka ban ko nge kan long pangin phai gi jing mut jing par khat shu ble tang gi jing duai ki bala ban penstuk mesti mi kam don thma kam don jumai kam don eryong haka buar jung ble te perlok khnang bo ble undang ri ban sumari wat lekat ni gi jing ma ka Henry gi pagi kemat ban ngin duai subulai ba unri un sumaringi un pelat jingi un pelat jiki nong Ukraine un pelat jiki ki beri ban keleng ke persaing belum Ukraine papin mi nang tu ban poi suk lagi jong snong sao halagi jong ki snong ba halagi jong ki bat ba ublei un pen pai ke kemat syaki taki nong yele bakin sngo tu te kublei sibun ni pi perlok pro tangata kublei sibun ngan sa IP ka jing batai ka ba company ama ka jing ade ba ka Ukraine ba ka Russia ka ni ki sngi ka man te kublish bun tiaso Kebelah sibun pajba, kebelah sejargu ya kene kapor ke jongpi ba kene perlu kene ke klimat ba ni le ya kene ka live stream rengkan besar nomor ba ngirungi kwa ba isar in jubab halor ka ni ka phang nomor ba berus kita isar ila sus ngobjar te ni kamtip kamba ba isar ju ti beni aba kini ki benta te menta ngalo sohon ya ka jubab ke jong isar te kebelah sibun kebelah sejargu masih perlu biang pada aku itu kebelah sibun Yuk, gimana? ha Yuk.